Kawei, ym don shuh u kpa. Bad ki khun kiba dang lem haduh katta katta. Nga myntoi ïa ki kumno ki ïoh thiang ne. Nga pyrkhat shuwa nyngkong ha balang kumno ka sap ka ïa. Haba ym don ka jingpynwit jong ka mariang. Katno ka don kata ka jingsngew kaba nga pyrkhat ïa lade ba nga don ha ka ïing kaba biang kaba nga thiah ka dem. Teng teng ruh nga sngewbha pat, pat pun. Nga mut ïa ka ïing jong kata ka longkmie kaba don ha ka constituency. Kata u 2010. Nga ïoh lad ban ai scheme ban mynta ban shna ïing. Kumno ban thiah ka dem bad kumno ban ïoh thiah ka dem lada jia ba slap bad ba jur ka lyer. So ba ïing nga sah ha Shillong, ka ïing nga sah ha Mawlai, ka ïing paralok pyndonkam ka la biang, ka ïing ka sem simen ka la biang, ka tnum ka simen ka tin ka biang ka bha. Teng teng haba wan ka lyer kaba jur, ka khynñiuh ka jingkhang ïing ka ïing baroh ka khynñiuh. Nga mut kumno kane ka longkmie ba ki khun ka long slap. Ka don man u bnai ba ar, February, March, April, bnai ba ar, bnai ba lai, bnai ba saw. Nga shu buh tang ki duwai barabor man ka snem ban don mano mano kiba shah lynshop namar ka dei ka aïom. Ba wan ka eriong ka ngin. Ka jinglong jong ka mariang ba pynjot ïa ki ïing ki sem. Ka jingpyrkhat. Dei halor kum kine ki jingkitkhlieh kiba nga sngew na ka ïing jong nga bad nga ngeit skhem na ki officer. Na kito kiba don ka bynta ban pynurlong ïa kane ka kam kaba ngi rung. Ki don ïa kajuh ka jingkitkhlieh. Ki don ïa kajuh ka jingkitkhlieh. Ba ngi wan na hangne ba la kumno kumno ngin trei ïa ka kam na ka bynta jong ki paidbah. Na kata ka daw ngi wan ïa kaba kyntu. Ngi wan na ka bynta ïa kaba ïawer. Ban sngewthuh ïa kane ka jingïoh bad ban pynshongkor ïa ka. Haba phi ïoh ban pdiang ïa ka jingïoh. Ha ka jingshisha, phi kiba don hangne bad ki nang don shuh, la kumno sa kumba 1500. Sa kumba 1500, 1700, phim dei shuh ban ïoh scheme. Ma ka teng jong phi ka don ha ka list jong IO. Ata phi dei. Ha u 2017, 18, don bun kiba wan sha nga bad don bun kiba leit sha block ban ïeit kyrteng, ba ka kyrteng jong ki ka don em ban ïoh scheme IOI. Don kiba wan sha nga ban pan ïa ka scheme jong ka SRWP. Ka jingïoh ki scheme ngim lah ban pynpaw lut na ka liang jong nga lane na ka liang jong ka office jong ka block, namar ka kyrteng jong phi kam don, bad na ka liang jong nga ka long ba ngam lah ban dap ban record ban ai lut. Hynrei ha kaba por ngi la shim ïa ka jingïakren ïa kane ha ka sor ba ngi la pynsngew ba dang don bun hajar ha kane ka constituency kaba ngi sah bad ha ka Mairang Block ki longïing ki bym pat don ïing don sem bad kiba dei hok ban ïoh ïa ki jingïarap kim don ha ka list kumno ngin leh. Ngi la don ka jingkren bad ngi sngewlyngngoh ba na ka liang ka sorkar ka la approve ïa ka list thymmai na ki 3000 ngut tam na Mawlai Mawlai kumba 2500. Phi la ïoh ban approve ïa ka list. Halor ki kyndon kiba na ka liang jong ka sorkar ka la buh ba lada phi la don kali, phi ym ïoh shuh scheme. Lada phi la don fridge, ym ïoh shuh scheme. Phi la don ïing cement, ym ïoh shuh scheme. Kita ki condition. Kita ki condition, ki kyndon kiba na ka liang ka scheme jong Kane ka PMAY ba ngi sa ïoh ïa ka approval. Ai khublei ki long samla ba ki mynta ki nong, ki nongïalam, ki nongbah, ki paralok ki jong nga, kiba trei shitom na ka bynta ban pynthikna ba ki kyrteng jong phi ki dei ban hap. Bad ka Mairang Block ka long kawei na ki block kiba ïoh bun tam. Kane ka Mairang Block, kane ka block ba ïoh bun tam ïa ka jingïarap ha kaba ïadei bad ka skim PMAY. Kine mynta sien nang 400. Sa saw kylla, ki nang pud, ki nang pat, ki nang ban sah, ki nang order. Ngin pynlong kajuh ka jingïalam kiba kum kane ban ai ka jingpynshai bad ka jingpynsngewthuh ïa phi. Namar ka office ka donkam ïa ka jingïatrei ryngkat jong phi. Ka office jong ka block kan hap ha ka jingjynjar lada kam don ka jingïatrei ryngkat jong phi. Kawei hadien kawei ka shithi kan wan sha ka office jong ka block bad ki BDO ki jingeh bha. Lada na ka liang jong phi phim ai ka jingïatrei ryngkat. Donkam ka jingïatrei ryngkat na baroh ka office jong ka block, office bad na phi ki trai ba ïoh. Te na kata ka daw phi long kiba donkam ba kane ka skim mynta ka long special bad phin ïoh ïa kane ka skim na ka bynta ban shna ïa ka ïing. Kumba la batai kane shakhmat ka long ktien, ka long shna lai kamra, shna lai kamra. Dei ban shna palat. Ka long da batai palat ki detail baroh kaba ym shai da kylli shuwa ban leh. Namar ki don ki nongïing shna san kamra, hynriew kamra, ba shna ruh haduh ba tang 10 ka ïing pat lah ban pyndap. Sa wan hadien re. Ym pat lah pyndep ïa ka ïing, la dep draw first installment, second installment la dep draw. Bad la kaba kut khlem lah ban pyndep. Leh kumno? Mynne ADC bad nongri ong, hap ai FIR baroh, kumba hap ai. Kane kaba la mang mynta kan long beit katto katne ban pynlut. Bad hap ban pynurlong ïa ka ïing katkum ka jingbthah kane ka office. Ym dei ban bakla. Ym dei ban bakla mo. Kata ka long kaba nyngkong bha. Kaba ar, lada kito kiba kwah ban shna kham heh ïa ka ïing ban shna kham bha, ka don ka loan kaba phi lah ban ïoh bank 70 hajar. Bad ka sut ka long 3 tyngka. 3 tyngka. Hynrei nga ngeit skhem kiba bun na phi ki donkam ïa kita ki baroh. Ba lada donkam ban kren ïa kane ruh, sa kylli na ka office jong ka block, kin sa batai shai. Kin sa batai shai ïa phi kaei ka bynta kaba phi na ka bynta kane. Te phi long kiba donkam bad pyntreikam hok ïa kane ka skim ba phi ïoh. Ïa mynta imat ki Aadhaar card ka dang don ruh dang pynïaid. Tangba nga shu kyrpad ïa phi namar phi dei kiba ïoh ïa kane ka skim, lehse phi nang ïoh skim ruh hadien. Nangne shakhmat ka Government of India, ka sorkar India kan pyntreikam ïa ki skim baroh lyngba u Aadhaar card. Ki don la ki jong ki rukom pyrkhat ki briew.